shibun kani kasngi ko pakaman ni pi baro kamtam ni ki nok shok snong chok ka me kalia baro ni khot ni wer ye pi she kani ka strength in the hands of the unity ipat ba ye ibadon ya kata kamsim ban burom iwe ban ni khot ru ban ya shakani ka ransan kamtam la jan gini kisngi kia election kala jan ba kumnu ba kari ka jongi ka long ka khoi ka basuba ngin yo sai kita ki candidate ki biang bala ban pe yau ko shiliam sam shiliam halor ka jingi dei bat kanika perthai kamtam bangila ya halor kini ki snam ki bla dam la chan san posnam lengim i kata kalau wei ka bakna jom kanika ri khasi ka jongi hang ni por mi don ru ba ban sai chairman jong ka EAM da ban ai ka jing sai ka ba kham sai shu ban khat wien yingi ha ka ni khat sau trik program ka chungi ka ban pelong hate po mot ran nadu ka por po baje tar hadu takut ha di ka por nan khat ai chairman jong ka EAM in ai ka jingkren nakale ka chungi Kebetulan macam Chelsea ini dalam por muai nak pergi ki paradkot ya kebang jusenrang pergi ya tengkan kalang nak benda banwat ikilenti ha kebedai bat kahok biji shisha kumbong di nakaliang jungi kum kibrio kebetrei nak menta ke imlang kasalang ha kati kesni kebedai kesni Saturday kesni sajan ya kebal khaji kum kipat bang so senang idon hi ya kapor bangin pelai nama balai isu tu hero ada pinha pan pelai ha kumba ono banya lek na kabenta kini ki kandidat ni kita khoi pidon kapor ndai ha isu tu pa ya kabana kalian jungi i pelong i kani kawei na pedeng ki mat ki bakongsan ku mono bangi wanra po ka rensang jung pa ba banya thir banya tai banya phliu jumot bat ba phinyo asno ro ya ke ai ka bana pedeng i wei pa i wei ka ki badan ka mensim ban persno tu si ki pa ba ki la ban poi Dena tak ada hero ya kapan kalian jungi kumki baterai nam tak imlang salang iko aban kursio ya baro iwe pe iwe na pren jungi kumki rupai ba ki balong mangihi ki badan ni ka bor mangihi badan ni ya kalenti ka bakrau bat mangi hero ki balong ki nongjet nam tak nong mi kmar baro khat hero Dena tak ada hero ka ai ka ba hakan ka por ni ban power ba kum pila jutip hina ka por sa ka por ka awakening dia movement kamdei tang kata ka kenhun kemen ongno pressure group dan ekum ki kenhun seng balang ki banyat dak wi pi pat benti ndai ka awakening dia movement hi nadu ter habro iri India kala shim hi genti ke boang freedom is everyone's right kata kabut ka jing lai dot kalong ka hok jong man la iwei pa iwei digini ben song thu pat habang iwat ya ka hok jong man la iwei pa iwei ladang ngim don pat ya ka jing teli ngim don pat ya jing thu sno thu jing bot lang long len ai bangi pan pa ba kalong ka hok ini na kata ka daw ko maplay asingo hero yak ai nak por sa kapor yak bangila jubu he kentin nong way bo no strength in the hands of unity kata kamot ka jingklan kalong ha ka bor jong ki sangti ki jongi iwe pi iwe dak jing yetli la ngimla ban yetli long lena ai bangin kren ban kan tho manong ba ka sarkar kalong ka bam sap ne bangin kan tho ya ki brio ki balong ki politician ki bam sap ne wat bangin kren kum ni kum tairo kalong ka ai ka bangin spun kot na tang halenti singkin ngipun kot ta tang edukan sha bat ki we pat ngimla pat banra ya kum kani gamat hapo ka rensan jung pai ba na kata ka daw hi ka awakening dia movement ya ka bangla depan ong hiro ka jipelong ya kani ka rensan jung pai ba kalong ban penyeteli halor ka senchar ba khoi kata ka di ka wei na pene ki mat ki ba kongsan kalong bangin wanra ya ka jing teli halor ka senchar ba khoi om banong ba manga ngadi unong tep vote ngan le bandino ya ka vote jang asya ki wei pat ki ban the dengan kata kamu ada manga ban mapingi kloi bandino ya ka vote kata kamu ngimdeshu kinong jet ya dei kinong diri Ila hidup kinong lilam mel ka jong ri ba ka jai pinrio. Ta kai ki jubak pat ngin Aisha ki longdim ki jongi ki balong ki khon ki kti ki jongap ki jong pi lasai pat la hisni. Lala ka jela ka jongi mata ka dan kam ya ki nong senchar ki ba khoi. Lala ka jela ka jongi mata ka dan kam ki nong yalam. Ki bala balong kita ki nong yalam ba puran na ka benta ka senchar ka khada. Ki ban ki ijrai na ka benta ka lawai jongi kum ki long bri man brio na sa partai. Na kata ka daw hirungi dan kami kita ki brio barang yimla kata kamu ngimde ki brio ki ba ia manis la partai long leno ei bangin kamil re bangilong ki mrao namar boleh hadukat kini kisngi ki bamatang ila long ki mrao
ngila kum ki mrau ngila det ban yu hero ya ka sarkar ka bawan ban sanchar don bo ar ki babon ki banta ngila na phai sha ka pule ka puthi kala hiador la ngi phai shi kam khai pateng ka tre ka ta kala hiador la ngi phai ha ki babon ki banta bor khoi kala hiador rod na dong sedang ngimla su ban batai bale ha ka bakhadu hero ya ding ngin ha ban bu ka jingkeli lada ya ding ngimla ban bu ka jingkeli te ya no pak ngin juba lada ki babun ki wan berkeli yang apa dia pila saya pada cisni balai ka jela meghalaya ka long kumni ayun ngin juba be kita berkhoi atau ngin kentho ya kita ki politician ngin kentho kita ki MLA ki MP ki MDC hak bakhadu di mangati bat mapi ki bajet mangi te ki balong ki nong je lada mangi ki nong je ni dino e ka vote ka jungi ni dililam e me ka jai bende jungi namar ki babun ki bawan menta kum ki candidate ngamla banong ban ben ban kentho ki berkhoi ndai baro hi ki wan ban yakun kum kita ki brio lakalong haki MLA ngani ki MDC ngani ki MP ki wan nama bale ki wan ni khunda pisa maki ki long ki businessman kimdeshu ki statesman ki bi ijnai maki hi kita ki long ki nong lilam lada manga ban mapi ning kong long ki nong lilam kata ka dei ke berkhoi ni basu thu shai ban ginum dei ban yalam bakla ya ka lenti jong ki long din ki mandin ki jongi la shai ban chisni na kata ka ka khat sau trik ado ka por chpo baje men step nakaliang jongi ngi penbet hang te po mat pran parking lot bak ngi kentu bak ngi yawe ri pi ki pa ba man na iwe po iwe tat ki badon ka men siam jong ka jing sngolam ka men siam na ka benda ban perkhat lam iwe ya iwe pa ka men siam ya ka bak ngi don ka jabing ban wan ra ya ka jing ya telipa ngi don kam ban mi chapo ka tiga rensan upai ba ya ka bang in wan ra ka jing pen sngo thu in wan ra ka jing shampang om tang mangi ki ban pen pau ki ban kren kin don bun ba ki ban ajing kren te ka por nakaliang jongi khot ngi wer om tang ngi para pa ba bara khoi ngi khot ngi wer ki nong elam seng balang ki babun ngi khot ngi wer ki nong elam niam ki babun ka ki badan ka men sim na pa ba ngi khot ngi wer hadu ki nong yeu ki nong han ki ba trai la ka jong ka banta hadu ki nong rap ro kum jo ki ba sham mi ka jing e ka jong ki wan chpo ka te ka lumpong ban pen snau balai ni mat ya ka ni jing ja kata ka dei we banta ka ba kongsan ni ka ba bin ha ban so thu na kata ka daw hi ki sautuli ki banta ki ba ka awaken india movement ka bu nam dala shai ka singing on the program kalong ka we dong ka lawai halor ka recent char pa ba ladang ni kran ni ka lawai halor ka recent char pa ba ngi kran ro ya ka democracy ngi kran ni ka jing yetli ngi kran ni ka sanchar ka khadar ka ba khoi ka ba lai loi nang ta ka mat ka ba ar ka long ka hok ban jit nong thau ai ka hok ka jongi malai iwe pa iwe nga ba phi ngi do ni ka hok halor iwe sim preakti ngi jit ya u ne ka briu ki balong ki nong yalam ki jongi ki balong ki nong thau an ki jongi kim dei ki nong mi khmat pan ta jongi manga ban ma phi ngi la mi khmat nga ba phi ngi la long ki nong mi khmat ki ban yalam mi ka jai bende ka jongi in ha ban wat pat ye kita ki briu ki ban la ban sanchar ban khada kum ki nong thau an ki ban lekrong ha assembly legislator om dei ki nong mi khmat na kata ka daw ka de kita ka point ka baar ba ka point ka balai ka long ban persha halor ka sanchar don bor mentang ila DBE ba ka sarkar ka jengi mentang la dangi phai ha ki babun ki liang ila GOE tang na ka por cha ka por ta ka jing bam sap sudah ni phai su tau MLA ru bam sap ni phai sa ka sarkar ka bam sap langi pe chi ki nong hikai ki ba pliru ki sha khen kum kita ki bawan ra ek jing penjaba ni kran kum ki nong hikai bong no habri ba kitu ki nong hikai ba sab dep sabe man ha kani usna arja arpo ka government ka terminate eki because of tainted teachers ka terminate ye gite ki no hikai ba ki wan ra ye ki jing penjabo ha kam hikai ki jongki phila ban ngai haba shi pho khatsan arpo snam ki la hikai ki la sakri ka kam hande ki wan ra ban man ra pollution ki wan ra ki jing jabo ni phai shi contractual teachers so ka jing e ki yakndo ni phai shi ki SSA ni phai shi ki ad hoc teachers baro khot ki no hikai ha ki ba bon ki liang hala ki jong ki school ki college ki ba ki don kia kendo ki jing e jongki ni phai ki nong rap rukum ju ni phai ki nong yeu ki nong hat rukum ju ni phai ki kam khai patang ki ba bon jai bar khoi kham tam ki samla ki jongi ki bamanta ki ba persang ban wat ki kam ki jam ki jongki ki la sha sin cha don bor namar balai ngim yo sho e ka ha ka jongi kat sabang ni phai jing e sudang ya kendo na kata ka daw kani ka de ka we ka ransan ka bangin ha ban ni thir ban ni tai ba ka we ka punta ka ba khadu kabangapan kran ni kapor kamat ka bakhado kata kalong against corruption today kajing persya ya kajing bamsap hakini kisngi ki bamenta lada ngingim persya ngingim dei ban ong ba ka bamsap lada ngingi yang ban persya kamu ngiyoi ba kite ki bro ki bamsap ki wan ban tu ban tim ya ka pisa jongi ki pat ba habo ki haman la ki constituency
Nru pomut ki MLA, kila don haman lagi konsensi ki jongki. Kumba khat ar kror, khat lai kror ka pisa ki jongki ki yo. Man hak ka padeng kini ki sansnem ki jongki. Atau PUI bagi penteri kam hok berkoi. Lada PUI bagi penteri kam hok kata kamut piru pidon ka hok. Lada PUI bagi penteri kam hok. Long ki beri ki bakloi ban mi syakmat ban batai lo dikta berkoi. Kena bangi ki pai ba ngi long ki ban ye trelang, ki pai ba ki long ki ban ye senrap lang, bakum ki pai ba hiru nginde ban ak ban ong ban don ka seng bhalang, ban ong ban don kita ginong elam ban don kino ginoro. Ngi ki pai ba kum kiri upai ba ngin haban mi ka awakening the movement ru ka yeng na ka mata ka hok jong upai ba nong song song hapo ka jala megalia hapo ka ri India i bro ko wei ngi klam yeng na ka mata shimet ngi klam yeng na ka mata ban ong ban pau khmat ngi mla ro ban ong ba ka te ka program na sai ka sngi ka ren sam jong pai ba kan nong ka jongi shimet ka de ka jongi ki pai ba man la iwei pa iwei ki badan ye ka hok kata kadi ke beta ba kongsan ba nga khot nga yewe de pi to shim ba kate ke sngi ka long ka sngi ka ba krawi ni man la iwei pa iwei ba ha kate ke sngi ru ngi ban pen pau ngi ban thir ban tai ban put sngo ya ki mak ki ba kongsan ki ba nga ba pi man la ka sngi ke ndo jing e kata kadi ke beta ba kongsan kublai shibo ni pi ba khoi wan la sai ke sngi wan da galenti ke ba khoi wan la sai ke sngi wan kum ki bri belong ki nong je wan la sai ke sngi wan ro ya de kum ki nong ilam na ka benta ka ri ba ka jai ben riu om kum ki nong lilam manong kum ki nong yalam wat long nong lilam kum ki leader wat long ki dealer kum kita ki brio ki balong ki statesman om de balong kita ki salesman kata kadi ke benta ba kongsan ba ka khatsau tarik hero kadi ke benta ba kongsan ba ngai ngo yu blai ba u wan ban pasiaw hangi iwe pi iwe bangin pensngau segi pai ba bangin rai kani ka lumpong la sai ka sngi na ka beta ka jingman toy ka jonga ba jong pi kublai shibo ni pi barakhoi bang akhot bang eweri pi barakhoi ba da ai ba ka sngi ka long ka sngi ba bhai ngi hapadeng jong ka jinge hapadeng jong ka jingye teli na ka benta ka lawe jong ka long brio man brio hakala sai ba kla sngi kublai shibo kublai si jarmo